Kanega Dudarshan Meghalaya, but Nipriang Sopai Pibaro Shakatukubam Dagajanmid, Shaban Pashki Kuborkabnia, Ninepichua Matpakongsan. Bo Mau Nongrim, Ukmentri Rangba, Ukonrad Ke Sangma, Nakabenta Bante Yaka Secretariat Complex, Ha Daka Bre Tura. An sedang kadorbar liur balai sengi jangka KHADC haka apusau terik menta ubenai. Anwan raka Executive Committee ya kamang tingka bapura jang usnam aja apusan arpunril. An penjelan ka yang kashari ya ka police custody ya ka sonam raghuvanshi bat Raj Kushwaha da arsengi bat khatsau sengi an ngat ha judicial custody ya ki badon petilang. But kutno Kalimpong West KHASI Hills Subroto Cup ahaja apusan anmi ikmat kinong job yaka district haka state level. Kikubor kibabnya. Umentri Rangba Ukonrad Ke Sangma ulabu mau nongrim nakabenta bante yaka Secretariat Complex hadaka Grade Tura. Kanika project kabasyong dor shispa sanpunru kelur tingka kadai kajing Telecom kabala angnut laslam bha daki pajba jong karilom garo kani ka Secretariat kandon yaki kamra na kabenta umentri Rangba bat ki menteri Chief Secretary bat ki he officer kandon ru yaki office Telecom jong ki tanat baper badaka baong bakani ka project kala thau history na kabenta ki pajba ka jella bat khamtam e na kabenta karilom garo ulaong baka Secretariat kamdai tang kayeng mala henry kadai kajing pensisha ban pen urlong yaki jing angnut jong ki pajba jongi ulaong baka sarkar ka thau yaki jingtei daka babu jingmut yaki shispa asnem banwan bat kakwa ru ban pentikna baka jing senchar kamdai tang kaba khamjan shaki paiba henry kanlong ru kabasuk banyo. National Secretariat is important for the people of Garo Hills and especially the citizens here in Tura and the Garo Hills region. And through this, we will be able to bring administration to the doorstep of the people living in Garo Hills, where most of the services, most of the government schemes, people have to take long journeys to go to Shillong to avail those services. I'm sure that with the completion of the additional Secretariat, we will be able to provide those different services right at the doorstep of the citizens. Kadorbar liur balai sengi jongka KHASI Hills Autonomous District Council kan sedang haka arpusau terik menta ubenai. Usyong kenor jongka KHADC uba strong pillar kharjana hene kasengi ula pentip baka Executive Committee kanwan ra ya kamang tingka kabapura jongka council naka benta usnam ahja arpusan arja arpun riu haka sengi kabaningkong. Ula ong baka Executive Committee kampat shim la IT ya kanu kabil kaba kinsawan ra haka ni kadorbar banwan. Kumban Kudau Kindiat ya kamang tingka ansawanra da u executive member uba kemi ya katanat finance uba saibor lang warba bat kabala banyo jingmenjur haka dorbar bakhaddo kata haka arpunru trik ujilliu katba kasngi kabaar jongka dorbar jongka council labu kerpang na kabenta kikam jongki dukhat shimen budget session kemudian sedang untuk arso trik untuk arpunru trik dia apa ni dah budget ni ya budget kena kurang dari full budget jadi council ni buat. Kemudian ni ada yang kemudian tu question dia dan pala disclosure dari kemudian di question di motion ni under process utama. Kayeng Bishar Hashilong kala ailat sa asngi ya ka police custody ya ka sonam raghuvanshi bat ya Raj Kushwaha katba ya ki bai pat ki laingut ki belasha keno kata u Akash Rajput u Vijal Singh Chauhan bat u Anand Kurmi la pengat ha judicial custody hadu khatsau sngi lawan ra ya baro sangut hakmat ka yeng Bishar hapdeng ka jing pahara ka bajur hadin ka jing pha pet bnia ya ka kwat ka khya jongki kani ka jing pensngau kala ne hadu sau pho minute bat ka jing pengat kabala mi hakmat dau Tushar Chandra bat ka Jyoti Marak Kim Shimla Kran AA halor kani ka jing penjilan belingkot ya kapor benset patok daki pulit.
police custody was granted to Sonam and her boyfriend Raj Bhavan, and for others, these other 3 accused, that is Akash, Vishal and Anand, 14 days, they were remanded, 14 days judicial custody. That's all. Superintendent of Police ka East KHASI Hills uba Vivek's aim ula pentip baka kerteng Sanjay Verma kadai ka jing ithu basu thau bala pendon kam da Raj Kuchwaha ha ka true color ula ong baka jing akren hapadeng ka sonam bat Raj kalong ka babun tam kata hadu arspa lai pukandai teli ki jing yapun haki lai pukandai sngi USP ula ong baka jing toket kadang yat chat bat ki jing keliru dang don kam banyai keli namar baki dang persyang banyo ya ka jing penwandor ka bapura ha ka juk kapor ka special investigation team jongki pulit ka Meghalaya kala keli jing keli hadu ar phongot bakenthop ya ki bahiyeng jong ka sonam bat Raj Kushwaha ha indoor. This name, I don't know how it emanated, but Sanjay Verma is just a fictitious name which is actually registered in Truecaller. The number pertains to Raj himself, Raj Kushwaha himself. So regarding those statistics, I am not be able to tell you. I don't know where you got these statistics. Those are actually evidentiary. That's evidentiary material. But the tally of calls between Raj and Sonam is huge. Kinong yalam ka BJP bat ki kertong ki bakwa banya khun ha ka election kilas dang ya ka jingpen kre nadu tenrai na ka benta ka election KHADC banwan da ka bathmu ban pen bha ya ka rukom terai kam jong ka seng ha Meghalaya watla ka jingbam la ban le bha ha ka election bala dep unong yalam ka BJP uba AL hek udang don ka jingkermen ban job khambon ki seat ha ka ni ka kenti ula pen scam ba ka seng kala don lupa kattu ka ni ki MDC ha KHADC bat menta kan penlet jingmut ha ka ba pen khlan ya ka nongrim jongka ka BJP kala pen bet thamai ru ya ki nongket kam kumshi banta ban pen khre ya ka election sha ka yeng dor bar thau an jong usnam arja arpopra. But we say that we have not win the election, or anyone has not win the election, so I don't agree with you. But still we need to strengthen more further to ensure that they get more MDC candidate, not MDC candidate, the winning candidate from the government's autonomous district also. See, all the political party, not only BJP, every terms they are renewing the office bearers. So all office bearers from the past, today and tomorrow also, they are the same, they are having same energy to work, to strengthen the party organization. Kumshi benta jong ka jing betha na katanat Home Affairs Raj Bhavan Shillong hinne ka sni kala penlong ya ka program bakerpang ban rakhe ya ka sni seng jong ka West Bengal ka bapin I ya ka jinglong tinrai jong ka Kolshor bat ka jingeteli jong ka Indian Union la penlong ya ka ni ka program ha Darbar Hall jong ka Raj Bhavan bala pen I ru ya ka program Riti Kolshor ka ba itanan ka bapin kan mau ya ka pateng beriu spa jong ka art bat ka history jong ka West Bengal u Chief Secretary ka Meghalaya uba DP Walang ula ong bakum kini ki program kin ailat ya ka sorka Meghalaya ban buram ya ka pateng bat ban pun skambiang ya ka minsim jong ka jingeteli bat bakani ka jingrakhe ka pen pauru ya ka jingthmu jong ka Ek Bharat Shresh Bharat ka sinjam balashim da umentri rangba do kari kumshi benta ban kentiu ya ka jingteli jong ka jajban reu bat ka jingya song thu jingmut hap dang ki jila ba pher kari. Ha ka jing persyang ban pen klan ya ka roy kapar bat ban pen ne ya ka jing ya dai ka bajan bat ki paj ba MLA ka nongpo uba Meryl Bonds im ula le jingo ya ki lai tali ki shnong ki ba hap hapo ka constituency jong u kum shibenta jong ka program jingo ka jong u ka badang ya chakman ka jing thmu jong ka ni ka jing le jingo ka long ban ken tiu ya ka jing ya dai bat ki paj ba bat ka jing sam ya ki jing batha trai kam na ka benta ki project pen roy ba pher ha amriling ula IT ya ka work order ka ba lak tingka halor ka jingpen bha ya ka community hall ha shakoi kuna UMLA ula IT ya ka work order ka balai lak tingka na ka benta ban maramat ya ki surakšnong bat ha paham maulen la IT artli ki work order ka ba shongdor r point san lak tingka na ka benta ban shna ya ka kamra class ban kershan ya ka puliputhi ha ka than bat san lak tingka na ka benta ban maramat ya ki surakšnong hapo ka border area development scheme.
Banyo snow yang dihindarkan, peak and snow habis itu habis saya ini. Banda kalian dengar abang itu nggak sejuba habis itu habis saya. Kalau lah aneh, kalau lah aneh, kalau apa aneh berkomputer itu. Dia kata-kata kejim cemu kau ini, nalor iyo berwarna IT ya kan, gua korda iyo berrekam, away ke dia ke Dorosnong, away ke dia nampak school. Ka Nativity Youth Center ringkat ka jinge trelang bat ka office jong ka Tanat District Social Welfare Officer and District Child Protection Unit Southwest KHASI Hills District mentakasngi kila rakhe ya ka International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking ha maukarwat lingba ka Nasha Muk Bharat Abhiyan ka sinjam balashim da ka Tanat Social Justice kumshi benta jong ka ni ka jing rakhe la penlong ya ka rally ban persha halor ka jingkerni bat jingkhai be anya udrak lawan banishim benta da henriutli ki school na maukarwat bat I District Social Welfare Officer E Taryang ila pensyai halor ki jingpang ki bami na ka jingdi ya udrak. You don't come to good health, have a mental kejungi. You don't come to good health, handy. Hey, gini. Donor kejungi, heart kejungi, ke spiritual kejungi. Ada kini lightly, kita nak kejungi nai. Yo ada kejungi nai. In the long shisha, kita kena school, kita job. Da ka jingthmu ban pensol thu bat aibor ya ki patba shapang ki hok bat jingkit kle jongki kum ki nong pendon kam Telecom ka Telecom Regulatory Authority of India lani ka try haringkat ka jingatrai lang bat ka Mairang Presbyterian Science College Eastern West KHASI Hills District kala penlong ya ka program pensol thu patba ha ka te ka college ka jingthmu ba khmat e jong kani ka program kalong ban pensa priang jingtep shaki patba halor ki sen jam ba pher balashim da ka try na ka benta ka jing mentoy bat ka jingeda ya ki nong pendon kam Telecom lahikai ya ki nong ishim benta kumno banlong ki bahusyar persha ya ki kam thok ha ka Telecom kum ki khubor thok bat ki phone call ki pathok la ai jing tip ru shapang ka sanchar sathi app ka digital platform balashna da ka Tanat Telecommunications lani ka dot banyarap ya ki nong shong ban pentip bat but din ya ki jing yakren balasuba badai ki pathok kumshi benta ha ka jing rakhe ya ka International Yoga Day ka bakhatwei ka sarkar jilla kala penlong ya ka jingle yoga Saint Saviour's Higher Secondary School Tura halor ka phangpadeng yoga for one earth one health ha ka ni ka sngi layo I ya ka jing shim benta jong ki shispa arpongut ki samla pule ka senior physiotherapist ka Sujata Das kala yalam ya ka ni ka jingle yoga da ka bapen pau ya ka benta jong ka yoga ha ka ba penduna ya ki jing khuslai bat ka jing em ka bakwat pakia ya kani ka jingle yoga lapin kriya no namar ka jingkhang school ha kisni kut tayo kat bahari boy district ka district yoga sana sports association haring kat ka jinge trailang bat ka boy college kila penong ya kani ka jing rakhe da ka jinge lumlang jong shibun ngut kinong ishim benta ka ADC jong ka boy ka ayushi pradhan kala kren halor ka yoga kum ka rukom ai jing ko jingkhya ka bapura da ka bakentu ya ki brio ban IT tang arpo minute ha ka shisngi na ka benta ka jing mentoy ba shi jing em Kutno ka West KHASI Hills District Level Subroto Cup Football Tournament ahaja arpusan hinin kesngi habadan New Nongstoin. Ha ka final jong ka kerdan under 17 ki kena kentai ka Kersai Government LP but UP School kala penrem ya ka Sipsing Memorial Government Higher Secondary School Dalai Gol Lanot ka KGP Sinot Sepmi Higher Secondary School kala yo ya ka jingjop ha ka kerdan under 15 ki kena Shindang da ka ba penlim ya ka St John Bosco Higher Secondary School da Argol Lakaway katba ka Borsing Memorial Secondary School Nong Pendeng kala job ya ka Saint Saviour's Higher Secondary School da Saugol Lalai haka kerdan under 17 ki kena Shinrang.
Mentang ini pet ya ka jing long jing man ka sun beneng hatura ka jing kriat kalong apa sau degree Celsius ba ka jing shit kalong lai po degree Celsius ka jing sngam ka hau kalong prapo ana ka spa ba ka jing hap slap kalong lai point pra millimeter haba pai pat hanong ba shalong ka jing kriat kalong khat nyo point r degree Celsius ba ka jing shit kalong apa sau point sau degree Celsius ka jing sngam ka hau kalong khandai po pra na ka spa ba ka jing hap slap kalong sun millimeter kat ba ha jo wai pat ka jing kriat kalong khat khandai degree Celsius ba ka jing shit kalong r pulai degree Celsius ka jing sngam ka hau kalong khandai po r na ka spa ba ka jing hap slap kalong shi millimeter kala bandon ka jing hap slap ka ba mulu mala ba ka jing tit upar that hatura shalong ba jo wai ba hakikat tu ka ni kichaka Tipalok atau ngilap poi syaka bekut jang ketup kebuah jeng minta kejan biar hadap Malaysia yang pilih syai kesini keplay piparo. हजारों करोड़ रुपए की योजनाओं